Kajing ai bat kajing e ba kajong blay uji sukres shapi hagni ka step. Ya kajing pusan na kaktian kajong blay ni puli na ka kitab Isaya kalanong ka basan puway karkhat ka baar. Kakintian ka baong tukmi hau Abraham ukpa jong pi. Bat haga Sara ka balakaya pi. Namar haba udang marwe ngala khot yu. Ban ngala kirkhu yu. Ban ngala penman bon yu. Blay Ukraine chiki khon Israel. Ya ka bakin kami shau Abraham ukpa jong ka jinget. Bat ka Sara ka kami jong ka jinget. Ki bala shim ya ka sen jam ban pen kongo sha ka jing khot ka jong blay. Na ka jing long marwe, na ka jing bom dan ye. Haba kila yo priang ya ka kular ka jong blay. Kila nget ya ka ta ka kular ka jong blay. Padha ka ta ka jing shanya ka jong ki hau blay. Wala da kala shimpor ya ka bakin yo i ya ka jing pendap. Halor ka ka bau blay lo kular na ka benta jong ki. Henry kila yo mat ya ka ta ka jing ya ine ka jong blay. Ka jing baha ka jong blay. Kajing kular ke bola pendap na ke benta jongki. Kani kalong ke kentin ke ba ai mensim. Ke ba ublay ukwa bangingin pet shakiniki riu krau jong ke jinget ki bala ya Hashua. Banlong ke nuksa. Ublay ulay alam yu Abraham. Bat ulay penyat yu hagelenti. Jong ka jing bat ka jing shamba bonjat. Haga bu Abraham shim la poi prakhat. Bagata ka jing lenti ka jing penban kan long ka jing kerku na ka benta ka pateng ka ban sawan. Haga ba nila ban kami. Shau blay ubla khat yu Abraham. Bat shaka jing shania ka bu Abraham ula bu hau blay. Ai ba mengabat mapiru in yo ya ga jing hikai in sngot ho naga ka ba kilong shua gilayad ban yo ya ga jing shania ga jung ki hau blay haka kular ga jungo ban yo iru ya ga jing ne ga jung blay haka ban pendap ya ki kular haga ni ka sngi ka ba menta. Aku akan penken mau epi. Bagai jing bahagia jong blay. Kalong ke bakrau hadu kata-kata. Haga jing im ke jong pi. Kei ke bapidan kamban le kalong. Tang ban syunget. Bat shania. Haga jing kular ke bau blay. Ula da ban keren haga ketien ke jongo. Namaru blay ule ki kamba. Bat ki kampala. Haga por ke jong ihi. Daya ka por ke jong blay. Namaru blay udan laga jong ka por naga benda ki kamba. Bat ka basngau tenat kelong hau blay. Kamju slam tan bat kamju kloy tan. Ka por ke jong blay kari ka por ke babiang tam. Bat abau blay ule ka kamba ha ka por ke jong uhi. Tang bangin long bala kerku dau blay. Henrengin long ka jingker kuru Shaki way. Namar gidon hagani ka pertai. Tang ban chuyo pediang ya ka jingkerku. Henry ban long ka jingkerku. Shaki way. Lalu Abraham bat ke Sarah kim ya lenti lemba ka jing'e. Ka jing'em ka jongki kanam long ka nuksa. Na ka benta ka pateng baro ka bawan na dian jongo. Henry na ka daw pakila yad lemba ka jing'e. Kirai dam. Kila ya lengba kijing kiba mangab mapimenta ngimdan kamshu ya gaban artatien ya gajing bahaga jong blay. Itu blay gajing suk ulong rengkat batpi hagani kasngi baru kawai. Wat numdu jing kerman ap kemilenti ya ka kamba bat gajing bahaga bau blay ulapan krek kerpang na kabenta jong pi. Blay gajing suk ulong rengkat batpi berwanum klet
Blay u e jepi kumba pilong. Amen.